Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Katba ngi dang don ha kane ka aïom Lent, ki jingpule ki pynkynmaw sa shisien ïa ngi ba ngi dei ban shimkhia ïa ka jingim jong ngi. Ngi dei ban shimkhia ïa ka jingïadei jong ngi bad ki para briew. Bad ngi dei ban peit barabor wad nuksa na U Blei uba la thaw ïa ngi. U Jisu u ïai bteng ban kynduh ïa ngi ban bud ïa U Kpa, bud ïa ka jinglong jong U Kpa. Nangta u kren ha ngi kaba ïadei bad ka jingim jong ngi man ka sngi bad ki briew. Ngi dei ban peit ïa ki briew ym katkum ka jingduna jong ki, hynrei ngi dei ban peit bad ïeit ïa ki briew katkum ka jinglong jong U Blei. Bad kaba mut, ka jingthew jong ngi ka long ka jingpura jong ka jingisynei jong U Blei. Ka jingthew kaba ngi dei ban bat haba ngi ïadei bad ki briew ka long ïa ka jinglong jong U Blei, ka jingisynei jong U Blei, jingïeit jong U Blei, ka jingkloi jong U Blei ban map ïa ngi. Te nangno ngin ïoh kane ka jingthew? Man ka khyllipmat ha ka jingim jong ngi, ngi ïoh mad ïa kane ka jingthew. Ma nga bad ma phi ngi im ha kane ka pyrthei, namar U Blei u bat ha ka kti jong u ïa kata ka jingthew, bad da kata ka jingthew u bishar ïa ngi, u peit ïa ngi. Namar ba U Blei u peit ïa ngi da kane ka jingthew, ngi lait tim bunsien na ka jingma, na ka jingser, na ka jingshah pynrem. Bad ngi baroh ngi dei ban peit kumno U Blei u peit ïa kiwei, kumno U Jisu u peit ïa wei. Lada ngi sdang ban peit kumba sngew ma ngi, ne kumba bishar ma ngi, kumba pyrkhat ma ngi, ngin sa pynrem bun ki briew sawdong jong ngi. Shuwa ban leh kano kano ka kam isynei ïa kiwei, ne ban kren bha ïa kiwei, ban ïeit ïa kiwei, ban map ïa kiwei, lada ngi pyndonkam ïa ka jingthew kaba snam ma ngi, kata ka jingthew kan shet kylla ïa ngi. Namar ha kata ka jingthew jong ngi, ym don ei ei kaba long ka jinglong jong U Blei. Ki briew ki bishar pynrem bun ki briew ha kane ka dur. Ki briew ki leh beiñ bun ki briew ha kane ka dur. Namar ki la shna hi ïa ka jingthew, bad ki la buh hi ïa ka jingthew ha ka pyrkhat ka pyrdaiñ jong ki, ha ka jingpeit jong ki, ha ka jinglong jong ki, bad ki sei barabor ïa kata ka jingthew. Ka ktien U Blei ka khot ka wer ïa ngi baroh ba ngi dei ban don ka jingthew kum ka jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Teng teng, haba ngi leh ki kam isynei, haba ka poi ka bynta ban map ïano ïano, haba poi ka bynta ban ïasuk bad no bad no, ngi kylli hapoh jong ngi bunsien, u don hok aïu ban ïoh jingmap na nga? Ka don hok aïu ban ïoh jingmap na nga? Katne snem ki la leh kumne ïa nga. Te kim don hok satia ban ïoh pdiang jingmap ne jingïeit ne jingisynei na ngi. Kane ka dei ka dur ngi bunsien pyrkhat hapoh jong ngi. Namar ngi tep hapoh jong ngi ïa kum kine ki jingthew. Bad ngi sdang ban pyntreikam ïa kane ka jingthew. Haba ngi pyntreikam ïa kane, haba i hynmen ki para jong ngi ki leh beiñ ïa ngi, ne ki leh kano kano ka kam pyrshah ïa ngi, ne haba ki leh kano kano ka kam bymhok pyrshah ïa ngi, ngin sdang ban ïaid kumno? Ngin sdang ban ïaid kumba ïaid ïa ka pyrthei. Lada i hynmen jong ngi, i para jong ngi, i leh beiñ ïa ngi, ngin leh kumno? Ngi file case pyrshah ïa ki ha ka court, ne ngi rah ïa ki ha ki ïing jingbishar, ne ngi khot ïa ki jingïalam jong ki paidbah, ngi bishar ïa ki ha khmat jong ki, bad ngi kmen ban ïohi ba ki la shah pynrem ha khmat ki briew. Ngi barabor ngi ap tap kumno ngi lah ban riam ïa kiwei, namar ki la leh sniew ïa ngi. Kane ka dei ka dur ka pyrthei ka hikai ïa ngi. Kumba ngi ïohsngew mynta ïa ki thma hapdeng Iran bad Israel bad America bad baroh ki ri kiba marjan ha Middle East. Kaei kaba dang jia hapdeng jong ki? Lehse ha ka jingmut jong ki ruh don ki jingkwah shah lyndet. Lehse ki kwah ban ïa kine noh ïa ka umpynïang ba don ha ka ri Iran. Ym dei namar ba ki kwah ban wanrah jingsuk ha ka pyrthei. Hynrei namar ba ki kwah ïa ei ei ha ka jingim jong ki. Haba ngi long ki briew ba pyntreikam ïa kum kane ka jingkwah ïa lade, ne kano kano ka jingmyntoi shimet shimet, ngi sdang ban bishar pynrem ïa kiwei. Ngim kheiñ shuh ïa ka jingim jong kiba lui lui. Ngim pyrkhat shuh ïa ka jingpynlait snam kaba ktah ïa ka longïing longsem. Ngim kynmaw shuh ne ngim pyrkhat lem shuh ïa ki ummat kaba ki khun ki kti ki jaw haba ngi leh beiñ ïano ïano namar ban pynsah ïa ka jingim jong ngi. Bunsien kane ka dei ka dur ka pyrthei ka ïaid. Lada phi leh beiñ ïa nga, nga ruh ngan leh beiñ ïa phi. Lada phi pynsngewsih ïa nga, nga ruh ngan pynsngewsih ïa phi. Hynrei U Jisu u buh ha khmat jong ngi da kawei pat ka jinglong jong ka hima, kangta, lada phi pynsngewsih ïa nga, ngan ym pynsngewsih ïa phi, hynrei ngan trei shitom ban pynkmen ïa phi. Lada phi leh beiñ ïa nga, ngan ym leh beiñ kylla ïa phi, pynban nga sumar ïa lade ba ngan ym kren shi kyndit ruh pyrshah ïa phi. Lada phi knieh noh ïa ka kaspah ka phew jong nga, ngan ym ïeng pyrshah ïa phi, pynban nga kloi ban ai sa khyndiat ïa phi na ka jingduna, na ka jingrit kaba nga don. Ka jingthew jong nga ka long ka jingthew jong U Blei ha ka dohnud. Ka dohnud jong nga, ka mynsiem jong nga, ka jingmut jingpyrkhat jong nga ka dap da kane ka jingthew, bad nga im kumba im U Blei, namar balei nga leh kumne? Nga khot ïa lade nga long Khristan. Kaei ka jingïapher nga wanrah ha ka pyrthei, ha ka imlang sahlang, ha ka ïing ka sem, namar ba nga long Khristan. Namar ba nga long u khun U Blei, ngam treh ban leh kumba leh ma phi. Namar nga ïaid katkum ka sur jong U Blei, nga ïaid katkum ka jinglong jong U Blei. Haba nga sdang ban sngewthuh ïa kane, ha ka jingïadei jong ngi, ha ka ïing ka sem jong ngi, ha ka jingïadei jong ngi bad ki hynmen ki para ha ka pyrthei, ha ka jingïadei jong ngi para khynnah, ha ka jingïadei jong ngi para samla, ha ka jingïadei jong ngi para longkmie, para longkpa, ngin sdang ban pynpaw ïa kane ka jinglong ha khmat kiwei. Bad kin kylli ïa phi, balei phi leh katne katne ki kam isynei, haba kiwei ki leh sniew ïa phi katne? Bad phin sdang ban jubab, namar nga leh kumne, namar nga don hapoh jong nga ka jinglong U Khrist. Kiwei kin ym lah ban sngewthuh haba ngi jubab kumne. Nga map ïa itai i briew, wat lada itai i briew leh beiñ ïa nga lynter thait. Shi lynter ka jingim nga ïoh mad tang ki jingsniew na u. Hynrei nga kloi ban map ïa u. Nga kloi ban map ïa ka. Nga kloi ban map ïa u khun jong nga. Nga kloi ban map ïa ka khun jong nga. Nga kloi ban map ïa ki marjan marpa jong nga. Namar ka jingthew jong nga ka long thik ka jingthew jong U Jisu ha ka jingim. Hynrei lada khlem synshar da kane ka jingthew, ngin ong, haba hynmen jong nga leh beiñ ïa nga, nga ruh ngan sem madan ïa kata ka jinglong pynhiar put ïa kiwei. Ko hynmen ko para, ha kane ka Lent, U Jisu u khot u wer ïa ngi ban ï khmih ïa la ka jong ka mynsiem, ban pynbeit ïa ka rukom ba ngi thew ïa ki briew. Nangta sa pynjanai ïa ka jingthew jong ngi kat ka jingthew jong U Jisu, kat ka jingthew jong U Blei, bad kata ka jingthew ngi khot, leh isynei katba ki briew ki leh beiñ ïa phi. Leh isynei ïa ki baduk, bad rah barabor ha phi, ha ka pla jong phi, ïa ki kam isynei. Khnang ba phi lah ban long kiba kylluid mynsiem ha ka jingim jong phi, ha ki kren ki khana jong phi, ha ki kam ki jam jong phi, khnang ba kat shaba phi leit phin kyntiew ïa U Jisu, namar nga long u Khristan, nga long ka Khristan. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, hikai ïa ngi da kane ka jingthew jong ka bneng, khnang ba ngin dup ïoh ïa ka jingpura jong ka jingisynei, jingpura jong ka jingaiei, jingpura jong ka jingïeit ha ka dohnud, ha ka mynsiem, ha ka ïing ka sem jong ngi ruh. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Amen.